Haganegi Ïukharist Bakhuid tungin duwaina benda Patricia Mauto Banyog Jinkoi Jinkya duwaina benda Graceful Iem but Gilbert Walang but Nevellings Iem Nagabinda Jinkoi Jinkya duwaina benda Shanbox Iem Simeon Barake Sngi ka Mindaga Sngi Bentubio Jinkoi Jinkya but Kumjuru pass by Keksa duwaina Gabinda Imarda nongrum bat kinga sem chungi ba in kinang light luit naka jimpang jing shutambar Simjir wise down mas Bakhuid nomor lai spa lai pupra lai spa lai pupra Wan barut ko ilmen ko para Yaro jing is name jing ha ga jing e clam jing sang clam jing ku jong utrayu bom ju ku ngan yai wai ai kenur ya utrai nagamba tongin sngo ya Jisu nagabinda ka negasngi ha ka negasngi kasngi Republic Jongari India ka jing lai lut pura Jongari India pat ka bangi ke ya ka negasngi buram Jongari India nginang duwai nagabinda par ka jing don kam Jongari jongi nagabinda nginang sinshar jongi nagabinda bar roki pai jongu ble ki ba shong ki ba sa ha ka ri jongi Bakan don gajing light luit, bakan don gajing ya eat markel liang, bat gajing ya da nama haman laki liang jang gajing yam jungi. Ha kerteng upa, badukon badomen si Bakhuid. Amen. Gajinga e jang utrai jang yu Jisu Christ, bat gajing e jang uble. Lem bat gajing ya suluk jang men si Bakhuid. Kindon rengkat bat pi barong. Pangin sangesh por pan map nagabinda kilait kilat jungi baro bun sin wat lada bangit tip yakaktin uble ngidang im ha ka jinglom rao jong pop ngilong kim rao jong bun ki baro ha ka jingim jungi Jisu kmelenti nangi iwe paiwe bangilong ki balait luit pura hamalla kiliang padum shim kwa bangin sakut hakano kano ka jinglom rao ka jing shate shakum jong kane ka prate to ina kar phadi of Jisu nadu ka donut ban ra ka jing shai ha ka jingim jongi bandung so tho yalade bandup yo I ka jing dollar ki jing dona jongi pangin dupla ban pidiang ya Jisu shakita ki binda ba thlot jongi kram bangin dupla ban long ki khon ki balai lui jong Kotrai Jisu karku kardo yangi ngilang ki batalot ai boringi pangin dupla ban yale persha yaki jing talot babun jangi pangilang ki kun ke balai luid nga pala ha ublay pardon bor baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun da ki jim palkhat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ki jingle pala janga
da ka jing le pala janga da ka jing le pala Bakhuid we janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayai sa ka tisoti ya ki angel bat ki rikhuid badia pi ko himmen ko para banduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisne yangi barandala map iki pop jangi unialam yangi shaga jingi bam jikut Amen. try kin rako play his try kin rako play his jing kemen namar kane ka dega sni buram jangari jangi tangin kindiu ya gari jangi ya ginang sen shahar jangi ya baharu ki paid jang kane gari shaka buram jangotrai buram nu blesha jo ata kendel Jisu agi ben nginia duwai kaktinu beleka pen kan mau yangi benduwai nagabinda kinang senshar nagabinda kis nagabinda baro ki badon kaha kabor tangin duwai nagabinda baro kinang yalam jangi ki badon hakabor haga jilla jangi haga district jangi haga ri jangi ba bakan sadon ka jingsuk ka jingyatali ka jinghi jingya markeliang but ka jingyu call iway pat haga regioni hapadeng kiniam hapadeng jait pendriu pakandon ka jingsu haga regioni iduairu nagabinda ki bapangi bashitam iduai nagabinda ki baduk iduai nagabinda ki bajinjar Koblei me uba bu renti yakie kie baro katkum ka sain dur ba perlaja me tos ngausene ben pediang yaki jingkar pa jangi ki bangi pa shame naga benda ri jangi
ba da ka jing sempang jongi nong yalam jonga ba ka jing atali ki nong shong snong jonga en wan lang ya ka jing jai jai ba ka hok ba ka jing man bha ba yai ne kan wan ba ka jing su dau trai jongi Jisu Christ kon jame ba im ba san sha reng kat bat me ha ka jing along ka we jong men sim ba koin oblay junom la junom Amen. Kajing play na kasiti ba Nyngkong Paulus Bakhuid siyaw Timotheus. Ko ba Nyngkong ngakentu ban penlong kajing karpat kajing duai kajing yasad lem bat kajing aingu na kabanta ki briu baro na kabanta kisim bat kitu bat baro kitu ki badon hakabor kenang bangin dubla ban im kajing im kabar jar bat kabar jai kabar rublei bat kabadon burom na dong syadong kini kalong kabapha bat kalong kaba lap diang sengupha hakhamat ublei unong pen im jongi ubakwa baki briu baro kin lat im bat kin yo kajing tip ya kajing shisha na badon uwei ublei bat udon uwei ukseng hapdeng ublei bat ki briu Ïukharist Jisu ubalong ubriu ubala IT yalade kum kajing suspa na kabanta baro kasaki bala ai hakaya kabayate naga banta kani lathung ya nga unong yalap badu apostol ngayathu ya kajing shisha ngam lamle unong hikai ya kijintil ha kajing ngej bad kajing shisha ngadakwa bahaman kijaka kirangba kinduai da kabara syajrong ngakikti ki Bakhuid klem kajing bitar ne kijing nyanya kaktin jong utrai Ni sango yau lei. Sam kandai punriu no bar nyospa trapusam. Nyospa trapusam. One lamb should try, peer and real. One lamb should try, yaga number guru. One lamb should try, kitchen kna ying would try. One to one, laga laga dem. Jing right to my door, why who try per day baro. Sngi kerteng bajing penim jongu One lam shutrai pi benriu One lam shutrai yaga namba guru One lam shutrai kitiknya haying utrai One terwa laga ngulaga de Laga
tua utrua lakangula kadem. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai ula payang abang raga kubor bapa hagi badu. Ban pen jing lai lu jagi koi di. Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid katkum ya anis. Kaburam hame kutrai. Jisu la ong hakiju ki balangait khawu. Lada piaisa hakaktin jonga. Pilong dashisha ki sinran jonga. Pat pensatip ya kajing shisha. Bat kajing shisha kan sa perlai luid yapi. Kila jubab yawu. Ngilong ki kun kiksiu u Abraham. Bat ngempat ju long ki mraw jongno. Tekumno. Me part me ong en sa perlai luid yapi. Jisu la jubab yaki. Shisha nga ong hapi. Jaru bale pop ulong umraw jonga pop. Umraw sadu haying. Henry ukunte usa si juno. Tilada ukun perlai luid yapi. Pinsolong ki balai luid da shisha. Ngatip pilong ki kun kiksiu Abraham. Pinban pitap ban peniap yanga. Namarba kaktin jonga kamdon jaka hapi. Nga karen syapang kata kabak nga yoi badupa jonga bat pipat pile ya kata kaba pile yusno na upa jompi. Kila jubab yabu u Abraham ulang upa jongi. Jisu la ong haki. Lada pilong ki kun u Abraham pin jin dalale ya kaba u Abraham ulale. Henry minda piawat ban peniap yanga. Ubriu ubalakran hapi ya ka jing shisha. Ya kaba ngalayus ngo na uble. Kane kamde kaba u Abraham ulale. Pi pilale yaki kam jongupa jompi. Kila ong hau ngim de kikun pongka. Ngidon uwi upa ubalang ublehi. Jisu ulapaik tin yaki. Banda uble ulong da shisha upa jompi. Pinjinda idyanga. Namar ngalami ban ngalawan na uble. Ngam shimwan dalade. Henry mau ulapa iyanga. Ka gospel jong utrai. Vijingera yamego Chris. Ko himen ko para payid how try Jisu Christ. Minda kasngi kari jongi karake yagasngi republic. Kasngi kaba kari kalayo yaga jinglai lud pura hamalla kibinda jonga jingim. Kajinglai lud kalang kawe kaktin kabangis ngautanad. Kikon samla kis ngautanad, kikinna kis ngautanad, kilongumi longupa kis ngautanad, balong ki balai luid, banang banle e kakam la jom, ban im hala ki jongi ki jat, ban snguhun hapo jongi endangi la dep kano kakam. Baro mangi ngis ngautanad ya ka jinglai luid, omdon bakwa ban shatem rau ha ka jingim jongi. Omdon bakwa bakiwekin senshar yangi. Kalalong kamdame hage jingim jongi. Kamdam
kam kerpang lese haka jingim mensiam jongi ngide bandon kanega jing lai luid bun ki bruyu ki perkat balong ne ki trang balong ki balai luid kam kerpang haka liang jonga kinjam met baro ki bruyu ki trang ya kane henry ki klet parte bakilong ki mrau haka mensiam bun ki bruyu kim sauto bakilong ki mrau wad haba ki perkat kilong ki balai luid shabar bun apdeng jongi ngi wad ya ka jing lai luid ha ka do jongi haba ka mensiam jongi parte kadang im ha ka jing long mrau habun ki benda jonga jingim jongi badlanang is nga bha ya ka ne ka tin na ka gospel minda gasngi ka kikai shai kadar ya ka pang ka bau Jisu hikai kalong ka bayade bad ka jingim mensiam jongi ka jinglai luid bashisha ka de bandon ha ka mensiam jongi lese kalaban long na ka jing ting jongi na ka jinglong mrau jonga pop na ka jing dom na ka jim betar na ka jim bishni na ka jim pehuin na ka jing kwa brai ka do naka jim bishni yakiway naka jing sarong jingim jongi bun ki binda jong kene ka jingim ngi laban yo i ngilong ki bamrao ngi baro ngi habangi ped binia ngi laban yo i hoit ngalong mrao shisha namar ngam junang ban kran bhai kiway ngam nam ban pidiang bhai kiway ngam nam ban burom ye kiway ngam don ka kor ka burom habangai ade bat ki briu lese haki inga sem bat ki mi ki pa bat ki himmen ki para bat ki bahalor kunda ter bun apdeng jongi habangi perkam ngilong ki balai luid ngimde ki balai luid shisha lese don ki briu ki bas ngo ladangi yo pang ngi shitom ngimlong ki balai luid lese don ki briu ki batia pa ha ke jingtia lese ki don bun gi dao jonga jimpang jing shitom kaba kangla dia ki ban tre ban kta bat ki snow na marga jimpang jing shitom ngimpat long ki balai luid hoid kawe ka benda ngimpat long ki balai luid ngim laban imshu kumbang im minshua shua bangi pang ilaban tre ilaban kta ilaban late kabba ngi mon henry minda nadu ka por ngi pang ngi shitom ngi sakut lese ha ke jing dia ne ngi sakut ha ka hospital ne ngi sakut ha ke ying jongi ha ka kamera tia jongi but ki sausi namar ki ong ngam laban tre ban kta ngam laban le kadba ngas ngotenat ban le henry pala yakine baro ko himmen ko para ni don kamban poson jilliu hatto ni long ke balai luis shisha ha ka benda jingim mensiam jongi bon sin ni shait yo i ki briu ki ba lebeni ki way ha po ki inga sem jongi don ki mi ki pa ki lebeni ki kon lese ulog ulebeni ya kalok ne kalok ka lebeni ya ulog bad kimmen ki para ki lebeni markeliang namar ka dao jongaspa ne namar ka daw bakim sautanat iwe pat but habang istang banle kano ka kam sniu yekiwe ngila banong ngim pat long ke balai luid ngim pat stang ban im katkum ka ktin jomu kumbau Jisu ong lada ka ktin ka sa shongsa happy pilong pinum le shukumne Jisu la yakren but ki Jew but ki ong hoy hanang ilong ki kon jongo Abraham and Jisu kirli lada pilong ki kon jongo Abraham ka ketinu bale ka deben shong sabat pi but kata ka bor jonga ketinu bale ka deben pelai ludia pi ben ya burom markeliang ban long ki kon jongo bale bon sin ngimju long ki kon jongo bale ilong ki kon jonga perte hagini gisni wan uway uramba ubapang ubashitong ulawan ban ud hanga pada kadbang adang klain ka med kapan kadbang adang tre kalau burom yanga mindang alapang ngamla yaishu ngamla treshu ban minda
kalau Sdang banong kamindoi yame wat shi kamlo kamindoi ayu pisa haying batikon pet no na ying kata kalok kampat long kabalait luit kum kane ke kami kampat long kabalait luit kum kane ke kende kampat long kabalait luit kaktinu bele kam jusa lese kalaban long Kristan lese kakin yalade Kristan Henry ke jinglong ubele Pardon batka bun sin ngiwadi ki beriu nagabenda ke jimmen doi shimet ni ken kibriu nagabenda ke jimmen doi nagabenda ke jingdon kam shimet lese kibriu ki shonka nagabenda ke jingsno bha ka do lese kibriu ki wadlock nagabenda benyo kaspa ka peu lese don kibriu ki perkat ben shonka shoman nagabenda ke jingsno bha jong ka pertai Henry ka jing tumu jong ka jingya de jongi la da de ka ki inga sem jongi la da de ki jingya de ki men ki para ki kon ki ti ki mi ki pa kum da ter ka de ban mi na kawe ka pang kata ka pang ka long ka jingi do bele bad ka jingkongu ya ka tino bele jingkongu ya ubele bad ka du ka dwai ka pang jongi ka de ban long poi shabane baduni ubru bala kren hanga ula kren hanga ya kane kendin da ka ba jingja umat minda kibru kim don kam shu yanga minda katenga kam don kam shu yanga banga kili yau kumno kikun badula on kikun ki burom yanga henry ka kemi kam kein kordor shu yanga ko himmen ko para ngala kren ya kane namarba ngala yo iya ki umat na ka kemat jongu tau beriu haba u kren kumne la yaishu la traishu bat ka kemi ka ang bale mesa haying kam mendoi api wat shi kam mluru pimla ban pinyo bam yangi hatu ni kin ya ki beriu naga benda ka jimman doi ka do hatu ni ide ki beriu naga benda ka jingdon kam pisa. What is the worth of a human person? Is it for money? Is it for pleasure? Hatu kalong tan nagabinda kum kene ke jimman doi ni wadi ki beriu ni te ki inga sem jongi ni duai bale ni duai hatu ni duai nagabinda ban pinbiang ya ke do jongi hatong imane ya ubele tang ban pinbiang ya ke jingdon kam ke do jongi habakut kata ke jingdon kam imat ngin sange ban mane ya ubele kum gini ki beriu kin sange ban mane ya ubele ru lada kis ngo biang na dong sha dong ha ke do jongi deina kata ka daw Jisu on buon na preng jong gini ki ju ki long gi mrao haba ki ong hana ki id ya Abraham ki burom ya ubele ki mane ya ubele ki don tang uwe upau Jisu ong de shisha namar pilom mrao namar pimnang banyan i new burom iwe pat pimnang ban pidiang ya ubele pimnang ban mane shisha ubele ki ban mane ya ubele ki ba kongo ya ka tin ubele ki ba kongo ya ka hukum jong ubele ki de ban peni ya ka jingim ba shisha jongi ha ka ba ya burom mar kaliang lada manga ban mapi ngi sange ban hi de ki para buriu nengi wadi ki beriu tang naga benda ke jimman doi shimen ne jimman doi jangga do ngimde ki kristan but kini ki ju kila ang haba piong kumne piken yangi pongka kun pongka hoi bona preng jongi ngilang kun pongka ngim don uble ba shisha hapo jongi ni ong hana ngilang kristan henre ngim don Jisu shisha hapo jongi ngim don ka ktin uble ka trekam hapo jongi ka ho ka sod don shu hapo jongi ka jingis ne don shu hapo jongi ka jingloi ban map iwe pa don shu hapo jongi nang dangi ong hana ngilang kristan badu Jisu ong pimde kristan pelong ki kun pongka Bona pren jongi haki inga sem jongi
ngilong ki kon pongga kalam oble ngi ang hanang ngilong Kristen ngim nang ban buro markelian ngim jula ban sauto ya ka jing sau si jong give ngim don gabor ban nya di ki umma jong give pin ban ngi tem rao pin ban iaki daka jingkran khana jongi daka jinglong jongi daka jimbam kloi ban pidiang ikiwe Haka jimbam kloi jang burom yekiwe. Haka jimbam kloi jangi ban yarap yekiwe. Kun kalong kumno ke jingim jangi. Kumno ngilaban kot yalade Kristen. Ko himmen ko para. Gidon kam ban pai shau trai. Ladang ngilong Kristen basisya peni daki kam. Peni daki kam. Om tang gaktiin. Om tang ha ka jingriu belai jangi. Ka jingriu belai jangi. Kade ban pau habar. Habangi kaloi ban kudup yaki batalad bar. Habangi kaloi ban yarap yaki batalad bar. Habangi kran bha yaki kimi kipa. Lese don haki inga sem jongi ki kun ki leben yaki kimi kipa. Lese don haki inga sem jongi ki kun ki leben ya upa kumba une upa ulawan ban ur. Lese ngis ngab bon ke baro bam don nongrim bat ke jingi ka jongi Jisu. Bangi kongo ya kieke baro pa pensyong nongrim haka jing penyai jang ga perte om kat kom ga jing penyai jang ga baneng bangi penjau mat ikiwe ngi pensausi ikiwe ngi penshitam ikiwe ko himmen ko para kaktinu bele kat kot ka veringi balongi balai lui ladangi longi senran jang utrai ngi de balong ba kongo habangi kongo ya kaktin ngin salongi balai lui ngin duai ladangi don hangi kum gane ge jinglong pale ben ye kiwe bam kin kordor ye kiwe neki ngi id ye kiwe tang na binda ge jimman doi shimen tong in sange ya kum gane ge kam gane ge longi kam bam men bam seiso bam yelam yengi shau Jisu be id karko kardo yengi pensle yengi penkantang yengi bangin dup la ban im ya ka tin ba shisha ha ka jingim jangi kenapa ngin satip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan perlong yengi ki balai luid en ya ro ya utrai Jisu Christ Amen. tongin plai ka jinge ka jangi ngange o play pardon bor baro unong tao ka baneng matkindo padhau Jisu Kristo kun pamarwe jamu utrai jangi yau bala puna men sem Bakhuid yau bala kana ka Maria te suti yau bala shale ben popon Dios Pilatus la sanar panayo la yau la tebyo la kiasha ki baya haka Sngi ka balai la mi pat ki baya la kiusha beneng usham shakamon play pardon bor baro nang taon wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya Ngangay thomen siem Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jinga sulaki rikoid, haga jimma pikipo, haga jimmi pat kadon, haga jingim bam jikut. Amen. Laispa Ripusan. To ya duai ko himmen ko para ba ke jinkinia janga ba jumpi
Kalang ka papidiang hun hau blay upa badon bor barra. To try putting in Kanyalik tea jumpi, Nagabata, Jingaro, Burama, and the Tangu, as you would die in Ibra Palang Kuichum, Barok away. To pay dakabas poon ko try yaki jing tarwa, yaki ba ki pait balait luit ki vandra. Kum ka dak junga jingaiti junki hame, but to I ba yaki jing tarwa bariu balay junki and pinyeso but ka jinkinia bam chikut ukun jame. Uba im but sanshar genom la genom. Amen. Utrai undon reng ka but pi. But Piru, Token to you yala ki donut. into your geese out try. Tongin aingu ya utrai ublay jungim. Kasham ho but Kate. Dashisha kalong ka ba hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi yu Jisu Christ uba namar ka jingis ne ya jinglom ba pop ki bakra ba kibriyo wala pendrit yala de ba en ka ya u naka teisoti da ka jing sha shitom halor ka dim pana ula pelait ingi naga jingia bam chikut pa da ka ba mipat ne ki baya ula ai hangi ya ka jingim bam chikut pa namar kata rengat bat ki angel bat ki arkengel ki kets em bat ki hima bat bar ki pat berlin bat ki bo janga bening ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bangi pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai ubleki pan, bring perte sawada kaburam jomni. Hosanna, Hosanna, torwa uble shatron. Hosanna, uble juno. And yaro. ko himmen ko para da ka ching reble to ngina ngai ti ki ching tuna ki ching tol hot changi ba dap da ka bor men siam ba kuin ngin long ki kun ke belai lui ban sau thoi ka jing mu chang oblai bandup ya buramar kalian bandup kindiu ya ki ba tolot bor ha padang changi bandup long ki ba kaloi ban kudup ya ki ba yam so si sau dong changi da shisha melong Bakhuid ko trai katemei jang ka jing kuit barom namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kum ga jer halo janki baken kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi u Jisu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngabha ulapdian ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada ka ba aingu yame ulakdia yavu badula ai halage senran u om tushim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naka benda jumpi Hakaju kuru kamendala la yabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u om tushim bat di nakane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikud
Ya kabayan pen mi nagabinda jampi, ba nagabinda ki babun, nagabinda ka jing map yaki pop, tole yakani, ban kan mau iangam. Kusnam bakardor jungu Chris, the pen kuid yangi. Pen kuid yaki mensiam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yaki bapangi bashitom baro. Yada yangi nau bamen. Kajing maya jong ka jinget. Kata sin rangi bam yuneu bani de nakane kakuri ngipen naga jingyam jong mikotra Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ke jingim, bad ya ke kuri jang ke jim penim. Ngi da aing waidem, namar mela nyu yangi ki ba bit, ben ya hakama jamme bad ban shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame, ba ngi ki ba yo binda hakamet bad ka snam ukris, ngin lang ke bela pinyat le kawe, da umen siyem Bakhuid. Token mau kotraya kabalang jame, kabala priyang hasatala kaparte, pata penjanaya kaha ka jingin, rengat badulio upa Bakhuid jangi, uvil badu bishop jangi, bad baru kilingdo, bad kirinium. Token mau lemro ya ki himmen kipara, shinrang bad kinde, kibala yoti ada ka bakurmen ya ka jimmi pad, bad ya baru kibala klat no ha ka jingisne jame, top diang ya ki shaga jingshai ka kumat jame. To isne yangi bar yangi karpad yame barenkat bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jang oblay u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baryo ki rik koid ki bela pen sabha yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin talem ha jingim bam chikut bat bangini ro bat pindon buram yame da ukon jame u Jisu Christ. Davu lembadu badhavu kallang hamayu playupa badan bor. Haga jingelang kawe jangamen sem Bakhuid. Barro kaburam bad ke jingero junom la junom. Amen. Kohimen ko paratong induwai nagabinda kerijangi kam kerpang. Kumjurungi duwai nagabinda kilonging lang sem. Don buon ki inga sem kiba penjinjar markeliang. Kiba pensosi iveya iveipa. Kiba mkein kordor ya kiba yid batoin junki. Yidwairu nagabindaka inner healing retreat kaban Sdang nadulai po tarik. Babaro kiba wan chiminda kiba aikerteng kiba don jing temu ban pendimai ya jingim mensiem kinang yo jingai Jisu tre borba hapo junki. Kopa jungim ba happening kalong kabakui kerteng jume. Kanwan ka ima jume kalong kamon jume ha kendel kumba bening toai iminda ka jimbam jungi kabahala kasni batama igi ringkan jungi kumbangi rungi map igi beles niu yangi badwatelam yangi shaga jimpan shoy and rate applied igi nakabasiniu top light yangi ngi karpat ko trai na jing siniu barro haga jings born jamme toai jings suk jing sign haga sngi jungi knamba daga jingyara ga jingis ne jamme ngi light barabo na ka pop but ngi yo jingeda na ga jing jar barro kadbangi dang up kemelendi ya ga jingarmen Bakhuid but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jisu Christ. Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram junam lai junam. Kotrai Jisu Christ mayu bala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pedigi pop jungi Henry ya ga jingai janga balang jamme bad ha ga jingsbon jamme toy haka ya ga jingsuk bad ka jingya tale kawe katkum ga mon jamme mame ubaim bad basensha junam la junam. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon barabo renka bat pi Ringka bat piru. dap da ga jingi do Christ tongin yaingu markelia.
Kulang produble, make it keep up to selves in yagi. Kulang produble, make it keep up to selves in yagi. Hakami ukul lambro junga balai. Hakami bakit naga pop junga perte. Sukito ke bala kort raga jinga wai junga ukul lambro. Kukenran ngomong besung pop menrum pemeying junga. Resion dan di kemensip junga sekiaki. Jisu Sngi yami namar ba melawan hapo ka doyur kamen siam jungi lembaga communion Bakhuid lembaga communion men siam kambon kamdam lemba kini ka jim kanian yami lembaga jing trang yami kagani communion mela kaloy ben man hapo jungi karku kardo yangi kadbangi rake ya kasni
Republic Jangari India Bangin nang yo jing lai lui Bangin nang yo jing lai lui hakam do ilang yo jing lai lui hakam en siam kam kerpa Ibu na preng jangi ilang gem rao jang kapop ilang gem rao jang ke jim lein basni ilang gem rao jang ke jing dom ke jim betar ke jing sni ke bahar rukam lai lui yang Jisu Bangin dup na ban ya eat markelia Bangin dup na ban Ïukharist ivei pat Bangin dup na ban kendiu ivei pat apo ki inga senchagi Wadlada kidon ki jingdo nakaba un jai thaga jingim bangin dup la ban kadum yaki rangat bat ki jingdo lodjaki bangin dup in koid iki yai tiru ko Jisu yaki bapangi bashitam na padang jogi Jisu menang manjingo yaki mendan menang karko kardo kamda me yaki ne ki himmen ke para ke baduai hakane ki Ïukharist Bakhuid online ko Jisu ki terang ya me apade ki jimpa apade ki jingshitam apade ki jing the Lord jingdo na jangi ki wad ya me Jisu hakane ka step ai ba ka bor jame kanang seizo hapo jangi vai pai vai perlong yangi ke balai doi perlong yangi ke ba yeshir ham ya me perlong yangi ke ba burang ya ki ya me but kunjur yangi himen ke para jangi ai bor yangi Jisu pen slay yangi Jisu karko kardo yangi Jisu pen guide yangi Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Jesus. To nginia duwai to ai kotrai bakumbang ilayo binda hakamet bagasnam jungukun jame ngilla ruban bud yaganuksa janga jing shakri jungu bangin shem yaga jingsuk jangi hakabalen lade dau kris utrai jangim Amen. Utrai undon ring ka bat pim Ringka bat piru. ngu ya ka kli jombi pediang ya ka jingkar ko karpang ha ka ne ka sngi Republic Jangari India jongi to ublei badan bor baro in karku ya ka ri ba I jongi da ka jingsuk ka bane sa ka ba shong nongrim ha ka hok da ka jingade jingmut ba ka jingman ba ba shisha Amen. to unpe di sune yaki nong yalam jangi badunai men siam yaki banbud yaki babha da ka jingyo I jingai ba ka jing slur baskem Amen. to in kring yaki para ri jangi shaga jingi jangu badunai haki ka jing urlong bashisha janga jingang nur jangkim Amen. blay badan bor baro in karko yapi uppa baru kon badu men sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban pen bana ka kubar babha jango trai da ka jingim ka jompim Isango yau play. ko himmen ko para ngako ban pen kan mau yapi ya ngidon ka jingduai kerpang shisngi naga benta ki kinarit nadu hinyus nem barkat saus nem shua bakin lay school bhakat lai tarik jong ubanai panwan kito ki bakwa banwani alam ege kinna banduai kerpang ha kata kesngi nadu kindai baje hadu sau baje ngaba kin mau banwani alam ege kinna baro sapindip lem ege weru kenamba shua bakin lay school kinyo ki jingkar ku kerpang bakin long kina ba start ki bat sngi ki bar yu balai pat kane ka long sngi kerbu kerpang na benda ki kinari kum juru ngidon ka retreat ka ban Sdang nadu lai po tarik minta ubanai hadu shi tarik inner healing retreat bat kane ka long retreat ka bayarap shibun yaki brio ban pendimai men siam bat ban pin koit pin kia ke jimur jimbarkat ba shapo sngaba pin dip lem yaki we pin slur lem yaki we bakin dup wan shibenda hagini ki program South Spark Kendai.
Jingerku to take her eye. Jingaye yangi bensley. Jingerku to take her eye. Banyai saju nombagi. To wandra kagren kasukasan. To wandra jingi klemwan. Jingerku to take her high. Jingaye hangi bensley. Kaburam hau pa berkut mermensim Bakhuid. Walau pa Nyngkong kucing tahu terabor shalom la shalom amen. Enyeroy Jisu Christ shalom la shalom amen.